kublai pis baro sai simpan kami so kemen ipi baro ki baju kerjaan bahai kai YouTube channel junga ba deng botol ngang ong ipi nadu nong kong kisngi habang ngang thawi ke YouTube channel ngaklam perkhat kanung wasniu handrai nga perkhat ik babha na kabenta ke imlang salang babha phausi balik ke penlongi nga bangan ngan timsi ngan telasi bat kibun kini kibriu ki jongi ki kwa banyalam bakla yanga ya kalenti yat ke jonga long thik kumbala jai ki eke ha ke jing im jong trai sukresu kini kibriu ki ak thik kum kinong mane kum ki manong nong mane blai handrei ka mansim jong ki ka jingai ba no blai ki komen si yang ada tinsi tinsang hang tu par khoj mdon batip bat nga ngape ki imlang salang jungi kamut kumno kibriu jungi kilong kristan lada ki we ki tim yang kamut kisngap man bat kim yui habang ngakren manga ki kreukti yang kane kade ke imlang salang ka jungi na kane ka daw kamut nga ngayai perkhat ha halade bat ngas nuthu balada kini kibriu ki don ka jumut jung perkhat kumbadon manga te kamut nganum don syu kata ngandon don kam syu bangan ngangan hikai ki namar ngangam kwa ban ya theo yiki na kane ka daw kamut ngayai ban si ai ban hadu bakandarung ha ka jumut di perkat jongki na kane ka daw kamut ba ngalapan ma moy kato ka jing timsi ka jing trasi jonga namar balai ba ka penlongi nga bangan bitar haba pia perkat hi la dia la don manu namar ka thong jong phi kalong do kumbai Henry kini kibriu ki ba comments ki kwa ithi ban yalam bakla lani ban tan arsut ithi lani ban num kwa ra ba ki ba phi phin kiu dia phin singo kumno ha kata kapor kamur kan bha ka jimut jong perkat jong phi hab ban ile persya ik bersniu na kani ka daw kamut ki jingle ki jingkam ki jonga kamut bang ngang ngit yel dia ba kam de ki jingla ka jonga ka de ki jingla ka jong ble tre kan ran na kani ka daw ka pen bitar yang de kumju menta kami anong yepi namar ka jingkran jingkhana jonga kalong bet na ka menta ki nong sunsyar leni na ka menta ki pajba to ai bangin perkhat hi simet nyimde re ban long tu ki briu ki riu klaw mo ban syukur kat ban syukur kau nga teng habang apet ya ka jinglong jung ki briu jungi teng ubriu empat itikna ya kata ka jingle ka jingkam jung haba ukuran je kapat ba lani ba haba usya lani haba urwai ngira kerkaj be keu ngi kerkaj long tik kriu klaw henry ngimde ban long kumtu ndalakut kajing syat lani ndalakut kajing ruai lani ndalakut kanu ko jing kran jing khana tekemut ngi stap kti tangba ai utu nong kran un perkhat hi namar ai utu nong syat un perkhat hi ai utu nong ruai un perkhat hi tekemut lada kum uta unong le unong kam bu jingkeli pa ba hato ngalong ubabit hato ngalong ubabyang hato ngala itanap trai ka jingpet jongpi lada uta ubriu usngu thu ba udon kum kata ka jing perkhan kamut ki pa ba ru ki hab jubab ya kabade hendre hangni te kamut ubam pat paru keu lai kerkat keren ubam de kabade ru shui thap kti shura kti be klam tre ban perkhan na kani ka daw kumut kani ka jinglong ka jing le ka jing kam ko jungi nga supet la marwei nga superkhat la marwei kham tam ha ki jingilang pat ba mo nga supet la marwei ngong kadon chalendet tang ba ban ekran jaka pat ba tem long hab sngam hab shui rakti lang hab ikerkat lang hab halalang ndai ndalami nang to nga perkhat ala dia la ka do nut ong tip kani ka jing yalang ka ba poisyano ni tip kani ka jing le ka jing kam jong nu ubriu kan poisyano le ni tip kani ka jing le ka jing syat jong nu ubriu kan poisyano na kani ka daw ngaju perkhan habang ngi lada ngi yaro yano ngimde ban yaro arsam lada ngi kran ngi khana yano ngimde ban kran arsam ya ka bala ibit ngi hab ong bet klabyang ya ka bompat ibit ngi de ban ong bet kampat biang na kani ka daw ba ka penlong nga bangan perkhat hal de marwei namar ka jingkran jingkhana ka jonga ngan ong ipi ka penlong ye kibriu ki jongi bakin yo jingmut kata ka de ka ka banganga nga kwa nadu ka mensim ka donut jonga ban kentie wi laki jong hendrei ki iben nga
kisngau ki nget bhai kita ki brio banang bastan ngan ong ye phi kita ki banang bastan kinang ki stan tang ya ka kpo la jong kinang ki stan tang ya ka pla la jong nakani ka daw ka mot phi nget bhai ki pan ya uta wa pensyai ya ka jumut yu perkhat jong phi pat phi nom tre ban sngam de nakani ka daw phi hiar arsut bat unong penjot bat unong penbit brio ukam start bani wa deng do todong hakani ki jalla nakani ka daw phi nget bhai ya u bat ya unie pade u bastan ban kenti wela ki jong phinom sngap hiru dari lei phinom tre hiru ban sngap dari lei namar ba lei ba wat kita ki brio ki banga te peleng ba ki dei ki balik dawa pisa na ki dekhar mo li dawa pisa na ki dekhar kamut ki ak ya de thikum ki ru hok ki dawa pisa na ki dekhar kamut ka pisa ayu kata ki dawa pisa na ki dekhar ha kerteng jong kajat ben riu na kani ka daw nga persya kajat ben riu jungi kampa krong yeno ban lek krong na ka kajat ben riu jungi kajat ben riu jungi ka em ban kamai ka hok kam kwa ba ki briu jungi kin krong namar haba pi krong kamot pi to tip yala de ba pi krong nam ta yin ka sem na kam ta kajat ben riu namar kajat ben riu jungi kam de kajat ben riu ba krong sto nakani ka daw lada phibam sam kamut mner ba phibam sap na kam ta kajat ben riu kamut phibam sap na kam ta ka yin ka sem la jong amde ba bam sap kajat ben riu sto nakani ka daw lada pidei unong sanchar lene pidei useng balang to tip ya kani ba wat pen menjur yanga na ka benta ka ki kamsi kamsang ki jong phi nga ngamla ban menjur lang ya kani ka kom le jong phi ka bom dei ngamla ban le ngamla ban menjur sto to tip ya kata na kani ka dawn ong iphi ka jingkran jingkhana jonga kamdere banga nga kwa iphi ban le sniu hanre to snau tho na la di ba kata ka jingkran jingkhana jonga lada ka long ka badai to kiar na kata lada ka long ka babakla temap yanga henre ngangan chu ong yipi tang kani ka we ba kini ki jingle ki jingkam jong phi ban bam hari lani ban bam sap hari kani kade ka jing bakla ka jong phi hi to kiar no naka ngapan sngutho yipi lada pide seng bhalang ane pide MLA ane pide MDC to sngutho e kata ti menta ka jing pulie menta ka miet ru ngan batai ye phi syapang jong kita ki sim perthei syapang jong phi ki nong sansyar jong ka perthei syapang jong kita ki nong yelam jong ki ma khamtam ha ka ni ka bri jong new trap ti to snotho ti menta ngan pulie ye phi ban hi kai ye phi ba phin dup snotho omde re banga nga persya nga isi ye phi lane banga nga bisini ye kata kom sansyar jong phi kumba phira sansyar kelan baru si kata to yalam no daka lenti ka babej to sansyar no daka hok to le e ka badai kenang bang ngi ki kun ki hajar ngi ki trai snong trai jala ngi ki trai himasima ngi ki trai snong trai thaw ngin dop manjur ba phi phile e ka badai tangkani ngang kerpan mo nadu ka donot ka mansiem ka jonga kenang ba phindup sngotu to le no e ka badai to im ban bisyare ka hok to ai ka hok ya ubaduk to ai ka hok ya ukun swet to ai ka hok ya karu kun thei walle ben dekho yano ru namar ngidei na kaju ka do snam ngidei ru na kaju kata ka jat ben riu ka bangi ngiwan wat iben ikho yano na kane ka da ko mut kata ka banganga hikai ngakwa ye phi ba phin sngotu khamtam ye phi kinong sansar lada kan poi kapur kaba lada phi phin kran mdon nong sngap chu ha kata kapur ayu phin sngau ti menta kamien ka jingpule ka dena ka kitab jingstan anong ye phi na ka kitab jingstan na kal nong ka ban riu ka dukhot ka banong kong hadu arpusan ka batai yangi ka hikai yangi kumno bangin im ginong sansyar bat ka jingstan to shaskor namar kata kos iem bat to sngoto to sumar phi kinong sansyar ka perthai bayar to snap phi ki ba sansyar ye ki pat ben rio bat
kibakop ba phibun hima sima ya kabor sensyar pilayo na utrai ya kabor siem la ai da ba halortam uban sawat benia ya kikam ba phile bat un satokit ya kijing tmu jong phi namar kum ki shakri jong ka hima jong u phim shimla sensyar bha ne phim rakhe ya ka an ne phim ya kumba mut ublei un sawan kan san da kajing shirkai halor jong phi namar kabatang ya kajing bishar ya ki bakrau bor ya ki bapo an map da kajing sngo sen hanrei ya ki bakrau bor an satanju haban da suwan utrai jong ki eke baro sngo phieng yano lemne utriem ye ki bakrau namar dei ma ubala thau ya ki barit bat ki bakrau ban upen biang kaju ya baro Henry ya ki ba don bor lapan ap kajing bishar kabatang hapi kum takos iem ngapen sngew ya ki ktien jonga ba pindup long ki bastan bat ki bom rengkang naba an sanyew ki bakhut ya ki ba sumar khut ya ki eki bakhut bat ya ki ba bat ki ba yo jing hikai naki kila biang kajing yada te kumta to angnut ye ki ktien jonga to kwa hir ye ki bat phin sanang kajing stan kaphalang ban kam jutolor ki ba ya ka ki ithu ya ka shisndon bat ki ba wat ya ka ki syam ya ka kan pen ithu kloy yela de ha ki to ki ba kwa ya ka kat ubakhi dang step ban wat ya ka un syam da ka bajam namar unlam ba ka syong ha khrdop jong u ban pen ne ya ka yala ka jing perkhat tang haka kalong ka jing sngotu ka bapura haba apmrong ya ka jing khuslai ka phet kloy maka hi ka syangkeleng banwat ya ki babit ya ka kapau kum ka basubun ha kilenti sengkien jongki bat kaya kendu ya ki kan haba ki perkhat kabasdang jong kajing stan kabasdang kajing stan de kajing kwa dik de kajing kwa dik sidik ban yo jing hikai bat kajing kwa ban sha hikai kalong namar ba la it yaka bat kajing bomyap kapenjan yangi shaublei namar kata kos iem kipat ben riu lada pikwa khet kwa sensyar to buram ye kajing stat ba pindup sensyar si junom kajing yaro ye kajing stat kabenta ka baar kajing yaro ya kajing stat dau Solomon ngan yathu ya phi ka kajing stat bat kumno kalawan long ngan omset na phi ngan but ter siter hadu nadu kabasdang thau ya ka ngan pen ithu syai kadar ya ka bat ngan omlendet ya kajing sisa lemne ngan ya lech rengkan bat kajing bisni kababam ngem namar kam ya dei kam bat kajing stan haba ki bastat ki bun ka perthei kan im haba don us iem ubatip riu ki pat jong u kisngan namar kata tohikai na ki ktien jonga baphin sayo mantoy kani ka jutang jong ublei kani ka ktien jong ublei ngas ngongu ya ublei ditang kidi kentien ye ngai kublei ye pi baro ki baju pet bha bat ki baju kersian bha ye ka YouTube channel jonga kumbanga long menta nadu basdang nganong ye pi dei hi ki ba it bathon ki parado prasnam jonga ki bakersian yanga don hateng namar omdei banga mention yano handrei kita ki bale ya ki eke bomdei kin sngoram haladehi phi pat ki bayat be ban kersian ya ka YouTube channel jonga wan om sngoram ya kata
namar pi yo jengmut pi perkhat pi puson banga kren ye ka basyongnya ni ngakren ye ka bakla haba pi hi pi persya ya ke jing trasi ke jing timsi ke jonga kamut kani kadi ka bakla kamut ngaru ngamanjur banga bakla ye kata namar ba bunsin hi hang ni ki don kle mo wat ailat ba ki tu ki briu ki ba akut aksuba menta kamut bakin penjot yang pi namar ki don kata kamen siam ke ba arsertam handrai ki liek de ki kam ki pede ki batan arsut ialah ki perajat prakong ki perajat benriu lajong te ngi de ban kran bet markhmat iki bakim de ban wan bat ngi mo haba ngi ya ya kalenti ke badai naiwan kersum bat ngi pi ya la ka jong kalenti ngi ya la ka jong kalenti namar ngi ya ya kalenti ke baben ngimsha bakini ki nong penthok priai ke benriu bakini khle jak tung bat ngi de ban kentaj par ya ki ai kin yai la ka jongal ti da ka jingle ka jing kam jongki da ki kam si kam sang kam bam sap hari ngim de ban ailat yaki kam de yaki na kam ta ka jat ben riu ku jongi namar ngim ju kwa ka bam sap ngim kwa ka bam to ngim kwa ka tu ka thim ngi kwa ban kamai ka hok na ka ne ka daw kamot ngai hikai ye phi ba phindup sngu kam tam ye phi ki ba bot yanga kam tam ye phi ki ba kerchan ya kani ke YouTube channel jonga kani kadi ke jingkwa jonga kenang ba pindup skotu kenang ba pindup tip namar ba kani kamde ke jingla ka jonga kade ke jingla jong blai kupa jonga ba beneng to skotu no na du menta te tang kini kentien ku blai siboni pi baro kamiet basuk ba kemen ya pi ki khon ke bri nyutram to ai bo blai trai kan rat undor rangkat bat nga bat pi ha ke jingle ke jingkam ki jongi ba man la kasngi lang ba ka jingker khu jong u ngin kiu artet bat ngin ya chaprang haki kam ki jam ki jongi kenang ba ngin dup pahu pahai kenang ba ngin dup bit dup yang kenang ba ublei tre kenrat undon rakat bat ngi haki jing ya lenti ke jongi unlong unong aphirana kam ta ke jing im jongi ti tang kini kentien kublei siboni phi baro kamet basuk kemen